Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Hadin belami ke kendrum kenram habiadai bat ki kam sain pathai. Kanei kalakta ya kaying kasem ka jaj ka khong bat ya ka dorbash nong jong ka golfling halor ka jingkren jong uba rocky hek ba ka dorbash nong golfling kala kershan ya u ban ya khun ya ka election. Nakalyang jong urang ba isnong jong ka golfling uba Michael hek. Ulong ba umdan benta ai halor ka kamsan pathai haba pen pau hakilat pathai khubor utei urang ba snong ulayatu ba ka dorba snong kwa ban sngap ya ka jingmi jongki khubor ki social media bat ki tv shapang ka jingkren jong uba rocky hek hakilat pathai khubor ba ka dorba snong ka jingkarshan ya u na ka benta ban ya khun ya ke election persha yo kunyi jong u uba al hek house name ar hajar ar fulai Syusyuru ulaong ba mau kum urang ba snong uyeng bet kum unong yalam snong bat ka jingkran jong uba rocky ka deitang ka jingkran simet ka jong u habaya phai ja ka ying ka sem bat ka jaj ka khong hek kaladon ka jingya pa ya pra uba Michael hek ula kren shai sekilat pathai khubor na ka ying ka sem bat ki kur hek kim don jingya shrot bat ki dangshanya tali talan hau kunyi la jong hakikam ki jam jong ka ying ka sem laong utei uba Michael hek uba dei urang ba snong ban ong ban yang persa te trai hanga nga shim kum men te kam poi hi ka jingya ju ro ki mu men yang yi ka election ro to yi ka ta kam la ban dong ka jingyo ju uru ka long udon ka nong rim lo jong to malong dala so da perkhat pada kowe bat haba ka da kowe ka dukam bat la da kam dan hi ki da ka ying ka sam hi kam kershan uru te man si uru ha pha yi ka ying ha pe hi ba kan kanwar ka shong suk so sa yi kan tangani kalong very clear message kan dia na kwa ban ongi gibri kon sila jong ki ba ki lidar jong bahek ki babur bahek na ni ki babur ki roki tang ka we nga shukwa ban clear message ki ba ye ka kam yeng jong ni so bha jong dib interfere mo no kam hare ka kam yeng jong ni ben be mang ye kuma pil man ka ni lembai media bahek long ka di kam yeng ben be ye te di ta ka ngam kwa ki gibri ban ba ki interfere ka kam yeng kam sem jong ni ka yeng jong ni la do per mishwa do mentar ka tlibe tekan teli bagi bat kata ini. Yang ini wasum senang geladan kejingkan kena nasi baladi tang kedai nomor kejing itu hakami kamsam maka jing bomlak bomlak ki kam dulu mani baik kam kapelong ya ba roki bon mi nasi unla persa. Yang ini kam development gitu tu, kam development hangning teh kadon ni kejung na hangning teh tamam le ba kan solve kata temalong ya development ilmu syahadin baik kata kam snong ilmu syahadin i mentang i syatan i kam yeng jong tengi kwa betang awe ngi keren beba ka yeng hi borok awe kadon be kejing syania yo kunyi jong ba ka yeng hi borok awe ngi kersyam be yo kunyi jong ba ngi so tu ba borok hi ko be yeng borok hi badon hi yeng borok hi ni ilai shop ba di bahek ilai sausin ilai bi shom ke meeting baru kunyi rong ba la jong ru ilai de penben ada be keren ba ka kam yeng sa bi yeng ba ka yeng hi borok ko ngin bentak ngin kersan be yo kunyi la jong ba ta harum ta ki ka pausai ba kum ka dabar senang kan ma ilat yo nu du ka jeng senang ban wan ra ban pen kle jaktung ya kam politik barkam pi ka do mas nong ka dor la jong bentanga ba keren mentanga keren shwa kum be yeng ka dor mas nong dan ka jong bentanga kum ngau rong ba snong ye kam ai ba ka kle ka kam do ka kam snong ha ka kam politics ka dor ba snong ka nong neutral bet ka ya ka jong bentabe ka dor ba snong kam tre ban dan ban involve you know ban dan bentang no ban nyarap yuta ru ngin long neutral be ila da yu PNC ne yu baroki ne yu no yu bahek ne yu no ru ka snong ka long neutral be ka snong kam kershani ne no ru ka long be ye ka jingkren jong apa da hayin pat kum nga shimet hi kren manga shimet hi tenga ngan kershani yu kunyi la jong be kata ka dik opinion shimet jong kum na ka yin ka ser om kum urang ba snong mo muntah pula tingna ba 6% baki yang sem nyopi baki kur hek borok kia ya teli ha ye kata tikna 6% ke teli kur hek imdo ni bong ipi la dun ko mo ipi ke jinge pai ka don yang ni kambi ke jinge pai ka jinge do mang ni te ye thud yam si mama persan si sistem si para ka don hi tamalaban yo poi baru to put ban yang persa hi hanga ta sim ku men ni ken men ku rong ba ni ye ngam num ai lat bat kan num poi ka ta put